Jaro utrai te hakni ka por ka bamta adon pat ban walam spi ling bagawe ka khot bible kata ngila ban siam naga siti ka ban kong yonis kalnong ka ban kong khot ka bapra ladangi ong bangim don ka pop ni skor ilade bakata ka jing sisa kam don hangi habangi phai haka jing jungi kum kibreu ngimla ban laj na kita ke bro ketingga jinti jungi haka jungi maman lakasngi namar ngilong kum kibreu ngidon sibun kijing bakla kijing duna ngimla ban biang lagalong haka nono ka benta tehnre ngimde pat man ong bangi ngim don pop adangi ong bangi ngim don pop kabamut ni skor no ilade hot haka jungi kum kibreu ngide ban yaile kababha na kababha tam lagalong haki perlok pejor lagalong haka ying sem lagalong ru wat haka balang keba ngidon engjai persang mangin imbet atar tiga badai tenre ngimde pat banong bangim don kapop narangi ong bangim don kapop kamumut skor no yalade keblai sibun beli kajuk suk lur kadang pi